Ka plan te mo. Ka plan jong ka Sonam Raghuvanshi te ka la pynpar ñiang khriat ïa ki briew jong kane ka pyrthei hi baroh kawei. Ka la palat ka jingplan jong ka te. Kaba la nud sat ban shim wat ïa ka jingim jong u lok la jong ruh. Kaei kaba la pynlong ban shim wat ïa ka jingim jong u lok? Ka khana ka long kumne harum. Ka Sonam Raghuvanshi ka la don lypa ïa la u samla la jong. Hadien ka jingpynbeit ban pynïathoh noh ïa ka Sonam Raghuvanshi, ka la wanrah ïa ka jingeh kaba khraw ha ka jingim jong ka Sonam Raghuvanshi bad hapdeng jong ka ïing ka sem jong u Raj Raghuvanshi. Namar ma ka u la don lypa la u samla la jong bad u Raj Raghuvanshi um tip ba ma ka la don lypa ka samla, namar ma ka kam nud ban pynpaw ban ïathuh, ka bud beit ïa kaei na ka ïing ka sem jong ka Sonam Raghuvanshi ka leh. Namar balei? U samla ruh u dei uba trei ha ka karkhana jong u kpa kum u manager. Kata ka jingïakhunduh ïa uta u Raj Kushwaha ruh dei ba ka leit trei lang ha katu ka company jong u kpa hadien kaba la pyndep ïa ka jingpule ïa ka graduate jong ka. Hadien suki suki kata ka jingïai trei lang, jingïai jan, jingïai kren, jingïai long paralok jong ki, ka la pynlong ïa ki ba kin ïalang samla. U kpa pat ba pynlong um bna ei, ka pyrthei ruh um bna ei. Jar jar beit kata ka jingïaieit jong ki hapdeng jong kitu ki arngut. Hynrei na ka liang jong ka ïing ka sem jong ka Raghuvanshi, kum u kpa, la ïohi ba ka khun ka la heh. U la thep ïa ki biodata ïa ki dur katkum ki rukom dustur jong ki Indur mo. Kiba ju thep ïa ki biodata ïa ki kyrteng, ïa ki dur ki dar hapoh apps jong ki kur ki jait jong ki ba da dei ka por ba la dei ban pynïathoh noh. Bad kumta u kpa jong ka Sonam Raghuvanshi ruh ka u la leh. Hynrei shano yn poi pyrkhat ba kan wan jia kumne pat da khongpong. Khamtam ïa ka ïing ka sem jong u Raja Raghuvanshi. Kata ka jingplan jong ka Sonam Raghuvanshi ruh kaba la ïohi shyrkhei ba ong ka la jied ïa ka jylla Meghalaya ban wan pynïap ïa la u lok la jong ban bret sha riat. Ka la tip lypa, ka la dep suaid lypa ba hapoh jylla Meghalaya ki don ki riat, ki ram, ki lum, ki wah, ki kshaid kiba heh ba heh. Da ka bret shane lehse ym don ba lap da mano mano. Kata ka plan kaba shyrkhei kaba la rung ha ka jingmut jong ka. Bad hadien ba ki la ïa pynbeit ban ïathoh noh, kim la leh ei, ki shu dap tang da ka pisa, jingpisa lynga, da ka jingkhuslai kumno kin ïa leh. Lano kan shai, lano kan miet, hadien ka jingïathoh ruh ha ka pyndep ha ka 9 tarik. Sorry, ha u 11 tarik. Kam don jingsuk, kam don kata ka mynsiem ba ong kan sah katu ka ïing jong u Raja Raghuvanshi. Te kumno kin ïa leh, baroh arngut ki la ïa sabuit, la ïa plan. U Raj Kushwaha bad ka Sonam Raghuvanshi ki la ïa plan ba lada lah ban leit ïalam, ban leit honeymoon te tharai lehse ïa lah ban plie ka lad ka lynti ïa ki kumno ban pynurlong ïa ka jingïeit jong ki. Ïa lehse ka lah ban pynurlong ïa ka jingthmu jong ki. Hadien ba la kren ha ka ïing ka sem jong u Raja, na ka liang jong ka kmie, na ka liang jong ka ïing ka sem jong u Raja, ym shah ban leit, pat shah ban leit. Ong em, ap shuwa. Ka por kaba dang bun, mynta ba dang shu dep ïakhih hapoh Pahalgam te ngi dang tieng dang syier, ap shuwa khun. Te kumta la ngeit, hynrei na ka liang jong ka Sonam ka kyndet dik dik. Ka la leit book ïa ar tylli ki tiket khlem ïathuh ïa u Raja da ka pisa lade. Bad ha ka 18 tarik ka ïathuh ïa u Raja ba ong nga la dep book tiket, kane kan dei ka surprise ba nga ai ïa phi ba ngin ïa leit sha Meghalaya. Hynrei ban leit phai pat kam ot re, tang ban wan shane shapoh Meghalaya ka book. Ban leit phai biang ha la ki shnong khlem book. Te ka ong ba, ka ai daw ba ngi lah ban sah kham slem. Namar ba ngim tip ka jaka, ka mariang, ka jingitynnad ka long kumno. Ïa lehse ngi pynlut kham bun ki sngi. Ïa lehse ngi wan phai noh ruh kloi, ngi pat tip ïa ka por, ta daw nga book tang ïa kine ar tylli. Tang ban wan shane shapoh Meghalaya. Ka plan kaba shyrkhei. Te u Raja u ïathuh ïa la ka kmie la jong, ka kmie da kaba kyndit ong balei te me sha la leh kyrkieh, te yn leh shuh kumno? Haba me sha la dep book te yn leh kumno shuh? Te khie leit lano men ïa wan phai. Ong ïa wan phai noh hadien hynriew hynñiew sngi. Te kumta kein ka kmie ka ong to khie leit ta, leh kumno. Da mon makna ruh mo, haba la dep book tiket te yn sa sep ei, to khie leit sa wan phai noh kloi. Kata kein ka naduh nangtu ka sdang sa ka khana kaba shyrkhei jong ka Sonam Raghuvanshi bad u Raj Raghuvanshi bad u Raja Raghuvanshi bad u Raj Kushwaha. Sumar kata ka jait u Raja Raj Kushwaha. Te shuwa ban wan shane shapoh Meghalaya, kata shuwa lai sngi la phah lypa ïa kitu ki briew kiba la supari da ka Sonam Raghuvanshi lem bad u samla jong ka, da ka song pisa 50,000 bad kawei ka mobile thymmai, ka number thymmai. Da la poi shane ki la thied lypa ka wait, kawei ka local wait ban shah kynnoh ïa ki briew, ïa ki local shane. Kat shaba leit ha ka 20 tarik ki la mih nangtei, 20 tarik la poi hapoh Guwahati. Ki la shang, aïu, ïa ka Kamakhya. Mo, 20 tarik ki wan hapoh Shillong. 22 tarik ki la poi sha Nongriat. Nongriat, da la poi sha Nongriat pat. Da la poi sha Nongriat pat, jia aïu. Ka ai beit ki location, haei ba don, haei bym don, ha ka por mynstep kein. 23 tarik. Oh, 22 tarik mynstep. U mih ban leit trekking, ïa khynduh bad kita kein. Ki lai ngut. U guide la ïohi ba ki lai ngut ki briew kiba wan ban kren ïa u Raja. Te don bok ba ïohi u guide. Hynrei kaei ba ki la kren, la ïa khana hapdeng jong itu sha u guide khlem sngap. U guide u ïa nakhmat nakhmat kito ki lai ngut ki ïa kren. Ki la ïa khynduh ïa ki para shnong para thaw te mo. U Raja ba pule ym tip ei, dei ki nongshun kiba wan bud ïa u. Ka Sonom dang ïaid nadien nadien suki suki. Te sha lem bad u Raja lai ngut ki nongshun jong u dang ïaid nakhmat nakhmat. Hadien ba la lap ïa kawei ka jaka kaba long kynjah hyndiat hangta ki sei da ka wait kaba nep. Mait beit nangne nadien, shi wait nangne shi wait, hangto te la kut ki la pyrkhat, ki la bret sha riat. Ynda ki da dep bret ïa ka met jong u Raja, ki la ïa phet la ka jong la ka jong. Sonom la ka jong, kito la ka jong. U Raj Raghuvanshi, u Raj Kushwaha, u la leit biang, join biang ha ka kam. Leit thik bam bna. Ynda la poi ka met ha ka June 2 tarik, lap jong u Raja Raghuvanshi, ma u don lang, u leit sngewlem, u la leit pynñiah kali, la leit ïalam sha jaka on tep. Ym don kata ka jingpyntrai sniew ïa u. Hynrei ynda la khanra bha ki pulit, la wad bha ki jingtip hadien ka jinglap noh ïa ka met jong u Raja Raghuvanshi ha u June 2 tarik, ki la pynjur shuh shuh kata ka jingkhanra. La lap sa ka coat, la lap sa ka jaiñ raincoat mo ba la bit snam. Ka jingtohkit sa ïa u guide, ïa u, kumno, Edelvat ne kumno, Hubert ne Elvat mo. Ïa ka jingtohkit ïa u Elvat la lap sa ba don kita ki lai ngut ruh. Te da la tip kita lai ngut ba ju wan, dang mut ki pulit ki lai ngut te, ki tourist te, ha ka jaka tourist te ki la sei, lah ban dei ki para tourist ki la ïakren, ha, ki la ïaid la sei kiba ïaithuh. Hynrei ha ka jingkhanra ha ka CCTV ïohi kita ki lai ngut. Hynrei shi jaka mut shu ïohi kumto ha kawei ka CCTV ki pulit ruh dang mut, ki dei ki para tourist. Peit ha kawei ka CCTV ruh, ha kawei ka jaka ruh don kito ki lai ngut. Ha kiwei CCTV ruh don kita ki lai ngut. Nangto kein ki pulit ki sa suspect, ki ong, la dei kine ki lai ngut hi ki don kti liang lehse. Hadien ka jingkhanra, jingtrack ïa kito ki phone calls, la lap ba ka don ka link ba ïadei bad kine ki shi kurim. Lehse lah ban don kti kine kiba pynïap ïa u Raja. Hadien ka jingtip dei phone number ka contact na Sthi na Indore. Te ki pulit jong ka jylla jong ngi ki la phah ïa katu ka phone call, phone number ban track ïa katu ka number kaba la lap, ki sa lap dei ka phone jong u Anand. Hadien lap sa u phone number jong uwei pat u Akash. La kem noh ïa kito sa baroh ngut. Hadien ka jingtip, jingïoh jingtip u Raj u ong, la ai ka jingtip ïa ka Sonam, ki pulit ki la kem noh ïa kita ki arngut kiba ngi ai supari, mynta te ym don lad shuh ba ngin phet. Hangne te ngi la kut syndon. Te kumno kin ïa thaw khana biang da kumwei ban lait na kita, ban shah kynnoh ba pynïap ïa la u lok la jong. Ki leh kumno? Ki la plan sa dang kumwei pat. Shiteng miet 1 baje la don ba wan buh ïa ka hangto ha ïew hajan hotel, hajan dhaba. Kata ka dhaba ba ju plie beit baroh shi miet. Ka la wan acting, ka la wan ong, pyn-ai lem ka phone jong phi, ngan ïa phone ïa la u hynmen la jong. Nga la jah kawei ka jingjia kaba sngewsih kaba khraw bha. Ka shu thok ka ong ba don ki briew kiba la lute ïa nga. Ka la leh to, ki la leh tohmet ïa nga. Ïa u lok jong nga ki la pynïap, ki ksar, ki baroh ki la tuh lut, ki la lute lut, ki la shim lut. Ïarap seh ïa nga, ai lem seh ka phone jong phi. Ka la phone ïa la u hynmen, ka la ong ba nga la poi ha kane ka jaka, ngam tip kumno nga poi. Ki briew ki la ïa kidnap ïa nga, ki la wan bret, la wan pynïap, oh, la wan pyllait ïa nga hangne. Hangta la kylli uta u hynmen, hei kata ka location, ïathuh nga don hapoh Ghazipur. Hadien u dud la pyntip sha ki pulit, ki pulit ki la wan, ki la rah noh ïa ka sha thanat. Hadien ka, ki la ai shuwa ïa ka jingsumar ïa ka namar i ka briew i lehse ka tlot kumne kumtai. La leit ïalam sha jingsumar, la leit leh medical check up, hadien pat la wan rah noh sha thanat ha ka jaka ba ju buh ïa ki kynthei, ha ka jaka ba kham safe. Hadien ka jingtohkit baroh sa lap dei da ka Sonam Raghuvanshi hi ba don kti ban pynïap ïa la u lok la jong. Bad kane mynta ka dang ïai bteng ïa ka jingtohkit. Ki pulit jong ka jylla ki la leit ban leit shaw ïa ka, ban wan ïalam hangne hapoh jylla jong ngi. Katkum ka jurisdiction ka kashari jong ka Indore, Madhya Pradesh, ki la ai por hynñiew sngi ïa ki pulit jong ka jylla ban tohkit ïa ka ba ïadei bad kine ki jingleh jong ka. Te paralok, kaei kaei shisha kaba ktah bha haba dang ngi sngap bha ïa kane ka khana. Hynrei na ka liang jong nga ngam dang nang than ban pynshai katba lah nga la shu kren, katba lah nga la ïaleh ban pynshai. Hynrei wat hapdeng jong ka jingkynthoh baroh ïa ka jylla ba ïeit jong ngi, jingshah kynnoh, jingshah pynthobria na ka liang ki social media mo, ki lad pathai khubor ngi lah ban ïohi, ngi ïohi la palat. Ka la ktah bha ka imlang sahlang jong ngi. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba u la pyllait ïa ngi na kaei kaei baroh, na kata ka jingshah kynthoh, jingshah pynkhamraiñ, mut wanrah ïa ka nam sniew ïa ka jylla ba ïeit jong ngi bad ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ym lei lei, ngi ainguh ïa U Blei ba u la pynpaw ba ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi u don kata ka jingkyrkhu, jingïaida jong U Blei ba im. Haleluya. Praise the Lord. Khublei, khublei paralok. Khublei. Ïa phi baroh lang ïa phi wei. Khublei.